Ki nongïalam ba kum ka party hi ruh ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ba jingïa U Blei, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la ai ïa ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah ba ngi lah ban bteng ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba ngin leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynshai ïa ki paidbah ïa kaei kaba ngi donkam ban leh lada ngi kwah ban ïohi shisha ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka lawei kaba don jingkyrmen na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ka politics jong ka Voice of the People Party kam dei ka politics jong ka thok ka shukor, kam dei ka politics jong ka pynthame paidbah, kam dei ka politics jong ka jingpynhiar kput, kam dei ka politics kaban wan tang shisien san snem kum u lur dih duma. Hynrei kane ka politics kaba ngin ïakren man la ka sngi ïa ki jingeh, ngin ïatai, ngin ïathir, ngin ïawad ki lad ki lynti, ngin hikai, ngin pynshai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah nongshong shnong, ngin ai mynsiem, ngin ai bor na ki ba ki ruh ki lah ban ïeng lam ha kawei ka sngi kum ki nongshong shnong kiba shlur, kiba tip, kiba shemphang ïa la ka jong ka hok bad ban ïada ruh ïa ka lashai ka lashai jong ki khun ki kti ki jong ngi. Kata ka dei ka politics ka jong ngi. Dei namar kata ka daw kine ki la, kiwei pat ki party, ynda la jan ka por election mynta, ki la sdang ban ïakren kulmar haba ngi peit ïa ki kot khubor. Ar snem mynshuwa haba ngi seng ïa ka party, ki ong, ngin sa ïa peit, sa ïa mah mo. Namar kan poi shano kata ka party khlem pisa. Lei la long shano ban ïaleh election khlem pisa. Da ngi la jop saw ngut, ngi la leit kylleng kylleng, ngi la ïakhih, ki ong ngi dang ïa mah. Katno kine ki lah ban shan, katno kine ki lah ban pyneh ban ym don ha ka sorkar. Hynrei ynda la jan ka por election mynta pat, i kumba ïa kem jingshit lut, iba kiew temperature lut baroh baroh. Iba kiew jingshit lut. La sdang ka kren kulmar. O, ki la khlieh kitab. Ki la khlieh kitab ïa ki jingleh, ïa ki jingkren ki jong ngi kum ki nongïalam naduh ki 5, ki 10, ki 10 snem, ki 15 snem mynshuwa. O, ha kine ki sngi nga la ïohi ïa kawei ka MDC kynthei kaba la pynshai ba em, naduh haduh ka por jong Bah Ardent ruh ka dang don de kata ka ot kilo. Namar ba la bna baroh kawei ka ri ba ka por ba u Bah Ardent u long CEM, Chief Executive Member, u la pynduh ïa ka jingot kilo. Ki wad file hana kine mynta. Ki khlieh syrtap, ki khlieh kitab, nang peit, don de ka por jong Bah Ardent ruh kane ka dang don de kane ka jingot kilo. Wow. Nga sngew sambut. Lada kim pat tip ïa ka jingmut ot kilo ka la bha ba kin ym kren namar ki pynlehrain ïa lade. Haba ki la kren nga hap ban pynshai bad ban pynkynmaw ka mut aïu kata ka ot kilo kaba nga pynduh ha ka por ba nga long CEM ma nga. Ka ot kilo ka dei kato kaba ki nongrep ki mad haba ki rah ïa ki mar rep ki jong ki sha ïew sha hat ba la shu ot la ki la ka 15, 20 kilo shi byrni. Ka dei ne ym dei ne? Kata ka dei ka ot kilo kaba nga kwah ban jubab sa shisien ïa ito i longkmie iba long MDC iba dei peit ïa ka trade. Nangta lane tip ïa nga bakla nga to lah ban ym dei ka trade MLA hi to. Tang ba dei MDC ba don hapoh District Council. Kane ka dei ka jubab kaba ngi ong kaba kum kata kam lah ban long. Mynta wanrah shi polo u phul phin ot noh 20 kilo. Nga la lum jingïalang ïa ki nongrep bad ïa ki nongkhaïi, nga ong ngin ïa pynbeit, ngan ym shah ban shu ot la ki la ka 15, 20 kilo. Ki ong em namar ba kine ki nongrep ruh kiba bituh te phi ba. Ong ki leh kumno ki bituh. Ngi te ha ïew ngi lap lut te ïa ka buit baroh. Ki ha ka polo jong ki don ki nongrep kiba bituh. Ki thep hana dung narot ban kham thiah ka jingpolo. Ong ong kata te kam long phi ban leh kumta. Ym dei ban leh kumta. Ym dei ban leh kumta. Namar kata kaei kaba donkam ngin thew ïa ka byrngi plastik katno ka khiah, ot noh ïa ka byrngi plastik. Ngin thew ïa ka kriah katno ka khiah, ot noh. Kata kam dei ka jingot kilo. Ka dei tang ka jingweng noh ïa ka jingkhia jong ka byrngi plastik lane ïa ka kriah. Lada tang ïa kata ruh kim pat tip kumno kin ïalam ïa u nongrep, kumno kin pynim ïa u nongrep, kumno kin ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka long kaba ma namar kata ka daw lada ngi la shu pynshong kulmar ha ka shuki ban long ki nongsynshar, ki nongïalam lane ki briew ki bym pat tip ei ei ruh em. Te dei namar kata ka daw balei ki paidbah nongrep ki ïeit ïa u Bah Ardent naduh mynta. Namar ki la sngewthuh dei ma ki kiba mad ïa ka jingeh, dei ma ki kiba sngewthuh ba dei ka por ba u Bah Ardent u long CM, haba ki rung sha Ïewduh ki da sngewkop shisha ïa ki nongrep. Namar wat kito ki nongkhaïi ki mahajon ruh ki la burom, ki la sdang ai da ka shar kaba long special. Burom ki nongrep. Balei? Namar ngi leh ïa kaei ka kam da ka jingsngewthuh. Kata kaba ki ot ïa ka 3 kilo lane ka 5 kilo kam dei ka jingot kilo. Ka jingot ïa ka jingkhia jong ka byrngi lane ka kriah kaba ngi ïa pyndonkam. Ki nongrep ki ong kam lei lei Bah lada ot, namar ma ngi ki nongrep don ki thep kiba khnang ba un ym sniew u jhur, ngi siang da ka sla shuwa, mo, da u sla jhur na trai, ngi sa buh u kubi lane u phul, ngi sa tap biang da u sla khnang ba un ym pait un ym pra u jhur. Da ot noh ïa u sla ngim sngewpher, kam dei ka jingot. Ka jingot kilo ka mut ka dei ka jingot laki laka, 15, 20 kilo khlem ai lad ban ïakren. Mutdur lada rah 100 byrngi shapoh Ïewduh, katno la shah ot? Katno kilo la shah ot? La lait ka bai kali, dei ne ym dei ne? Dei. Kine mynta ki sdang ban mih. Bad mynta lei nga lada shisien pyrkhat nga ong nangne shakhmat, lada nga kren meeting, ngan ym kren shuh ïa ka nongrim, ngan ym kren shuh ïa ka thong, namar ki la ïakren kine ki rangbah, ngan shu sait ktieh beit ba la bun palat kiba kwah ktieh. Ngan shu pynkhuid ktieh beit noh mynta.